Rakbor ki runar ya kawai ka kantai napo ka petrol pump. Kawai ka samla ka badang don kumbak khat khandai snam karta. Kalasya rakbor na kawai ka jaka thep umpriang. Daki arngut ki rangba syong dakat tuk hakan nongba Gwalior Madhya Pradesh hanin kasngi hadin kendiat menit bakadang sudah biar nakabos kene ka jingjia lai I bat pausai lengba ka jingyo ring dur jong ki CCTV bat kabapen I bak kumno ki arngut ki lara bor yaka hakaba we runar ulara yaka haka tuk ubalaka dur kemat bahaya lade dakajan kadba uwe pat udang syong haka tuk bapong ya ka jingdakle bankit bak ya katai ka kantai na katai ka jaga katai ka thai samla ka badang khat nais nem karta kadai ka badang pule BA bat kadai ka basa Hakitan Bhan district jong ka jala Madhya Pradesh katai ka khna samla kalasya rabor tang hadin khandiat menit baklahir nakabos hajan jakasa jongkahi